Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kublai phi baro kini hilong ki khubor ba mentagasngi u EM ka ke HADC u Bah Martle and Mukhim u bade Vice President ka HSPDP ringkar ka HSPDP kala Dawa ya ka sarkar jilla ba kan pyntreikam satya ka an Code of Criminal Procedure CrPC but Code of Civil Procedure CPC ha ki jaka jungi pai riulum ne scheduled areas Kani ka jingdawa klami na kasur ka sengsan perthai HSPDP hadin ka jingyalang jong ka CEC yathu uba Martle and Mukhim ha ka jingya kendu hakilat pathai kubor ha Shillong Press Club. Na kaliang ka seng kalapha da ka shithi sha umantri rangba ka jilla u Conrad Kongal sangma ba ka seng watla ka don ha ka sarkar sinrop lang bala lam khmat da ka NPP. U Vice President ka seng HSPDP uba Martle Mukhim u pentim ba uladem ya kren ha ka jingelang juga seng bandum pyntreikam ya ka CRPC bat CPC habaro ka wei ka jilla ka seng HSPDP kala rai ban persha ya ka jing pyntreikam ya ka CRPC bat CPC ha ki jaka riulum ka jilla balada pyntreikam ya kini kian kan sakta jur ya ka board treikam jogi yeng ka Shiri District Council ulaong ka jingta kan nongru ya ki yeng ka shirishnong bar ki additional subordinate district council code ben rap uba Martle Mukhim an authority of this council the ngi kum ka HSPP na du ka lai trick ngi lai discuss at the district level but mendal ngi la ra ya ka shaka central executive committee meeting but ka central executive committee kala endorse ya kene ban ai ya ka persha chomi ban la krki ya kene kam syaka sarkar ini debat nira jumlah kata sisi notify ban penbena ban pendem treikam no yaka Code of Civil Procedure bat kumcu ru ya kene ke Code of Criminal Procedure sia char khandai spa nya pulai kat kum ke ching sian jumi kene ke propose notification ka ching mu tu sarkar ban penano syanti ban pyntreikam yang kini ki code te handai kumdo ka patla ban notify ka kum kalau mentah ban penbena di lapha ru ya kini sya baro ki discount bakin ai cimut halor jongkani te ha ka cing syam jongi kene ka jing tmu ban notify ban penbena ya kini ki artikel code ke CPC bat ke CRPC kalau ka wei ni ki ba kta ha ya ki autonomous area hapo ka jala jung pengidan mentah adu lai trika autonomous this council kita de ka khasil ke garoris bat ke cantik ka kumba pi ki paro Hangne kumbala enshrine haka Constitution of India haka 16th Mobitik haka 244 para 4 and para 5 yakini ki judiciary blak penkambo haka haki autonomous council haka telah barak kawai haka bamut kini ka ki disausil ki la ban sna kanu ka an ha ka bi dai bat kini ka judiciary bat ka kam bisa sinsa de handrai kum ba pitip hi ban yui ha ki bon ki khat wal ka kam don kini ka notification ru ka state government nam ong misuse ka don ka encouragement ha bom ha ki bon ba ki penta jong ki tingi tan ko jungi hakinya apa mikik autonomous areas de ni menta namar kani ka one from reliable sources tingi mut ba ka government ni don lu ka ching smell ba kini ki high court ki government could tim sautna ya ka ching don jong kani ka power and authority of the autonomous this council in the state